hak jing senran lang jong kene ka channel like ajing rap barit ka hap mercy on the poor WhatsApp group ya ga way kalong jing baduk bat ka badon habdeng ka jing sitom jong ka kemi hak ka sinong penden umsaw kene kalong ka sinjam banengkong kene ka hap mercy on the poor WhatsApp group warla kalong ka jing ai ka barit pro remens kem ba kan sanang roy hakikam kiki jong kene ka group kam semlayo jing yarap nak sorkar ne nak bahas pa rai day ka jing trelang jong ki bru shimet ki badan kam sim sungulam bat sim sumusun ai bat snuri ban yarap lem ye ki basham shitam ki basham lanat bat khamtam ya kita ki bru ki bom shum ladan shu ki bru ki bayarap lem ya ki lahaga trai ta bane hak kamai kaji bat khantam haba kidan pedeng kaji bang kaji shitom amar kata kene ke grup kadang long ka sinjam ka banengkong ya kabara kada sedang pan pli hendrai keladan kaji sneu bat kaji yarap kabarit balong kum kaji pli na kamta ki wai bat ki badan habdang kaji bat jing sitom